Ka seng Hynñiewtrep Youth Council HYC Sengkmie ha ka jingïalam u President Bah Roykupar Synrem mynta ka sngi Palei ka 23 tarik u Jymmang 2024 kynsan kynsan ka la leit bad kyndang bad pynpra ïa ki jaka sah be-aiñ ki poiwir ha Lum Survey. Ka jingleit bad kyndang bad pynpra ka seng ïa kitei ki ïing sah be-aiñ ka dei halor ka jingsngap mynthi ki bor sorkar ban kyndang noh ïa kitei ki ïing wat la ka seng ka la ai por haduh ar taïew hynrei kim shym la leh ei ei. Kumta ka seng khlem da pynslem marmar ka la leit bad pynpra noh ïa kitei ki ïing ha Lum Survey. Katba ka seng ka dang pynpra ïa kitei ki ïing la ïohi ba ki nar inject drug ki la mih na kitei ki thliew ïing bad ki dei ruh kiba la dep ban pyndonkam da ki briew kiba shong be-aiñ ha katei ka jaka. Kumba ka seng ka la tip ba katei ka jaka ka dei ba jyllei bha ka jingkhaïi ïa u drug ha baroh ka nongbah Shillong bad mynta ka sngi ka lap shisha ba shibun ki nar inject ki don ha katei ka jaka kiba la buhrieh da ki briew kiba shong be-aiñ.